Kiladan baro hadu sispa laingut kisam lapuli higher secondary ki belawan man pendep yak subjek jingkhen kabadai subjek kabakadu jongki haka HSSLC hamo korwat kabla pelanjano nakadaw ko jingwan jongka jingkangdam haka jala baro kawai. Kita ki sispa laingut ki bakentup ya saupongut ki bakpuli haka sengaps IM college mau korwat laipongut hama haram higher secondary school mau korwat bat kumba life laingut ki bakpuli hakiwi padai ki jaka puli. Haba keren bot umopor vice principal jongka maharam higher secondary school mau korwat Babu DJ nong si ulai thu ba ka jingpen yele exam ye ki samla puli menta kasi kalongkat kum ka jingpen ben adu ki bor sarkar leng ba katrat puli puthi hakaba kum ki nok penya school haki district lu ki hab ban bu renti kat kum ki jingtha hakaba dei ba ki samla puli ki bawan ban yele exam menta kasi ka shpau trip julio arajar arpau u babu DJ nong si ulai thu ba na kalyang ki bor district leng ba ka office jong ka district school education officer ki ladep ban pembiang ki jingtha jong ki bor sarkar kata nadu swa bandrung haki kamra tho exam Jingtha instruction protocols no po department but kami tingro ke bangilation tingla persyang ban kabala ban but enti bat pen bah pencenai nam taga safety lan ke jing light jong ki kena na no ke jing arpatin no ke bede bat kene jing pang jong ni corona te hakaba sedang ngila pun khoj yaki hall nang ta yaki pan khana ni pen biang ru yaka top nagbantaban tetkti laneban leka sanitizing but hand wash nangta ngila lero yaki sit arrangement katkum ka direction but ka jingtha na po embos kata kamot approximately armitar ni ibu yaka jingjingai we khna ngai na baro kiliang kalong armitar nangta din kata ngila tharo yaki khna bakin one ke exam hall ringkat ki mask nangta ki bala ki non rau sanitizer regi bomla pan ngila penpiang ni nang na po office nangta hadin gato mila thoro ki instructions ba kumno ki kena ki di ban le shwa ban rung ha po